Ka JN Suzuki Maubleiling baki branch Hajawai ICAR Maulai bat Mairang kawan ra shapiye ki scheme bapher kum ka free helmet cash discount ka bah 9,000 tingka ka exchange offer hadu khatsan 1,000 tingka ka extended warranty hadu ship hostnam khatsan % discount haki accessories ka free 24/7 road assistance lembat ka down payment bat ka interest rate. Watla ka Harijan Panchayat Committee kala paktin. Nrei ka sorkar jala hadu menta kampat la ban bu ya ka tarik lani ka singi ban ya kendo ya kinong yalam jonggane ka kanhon ban ya kren hakabaya dei bat ka jimpen kenria ya ki break basa hatem yo maulong. Usembut Menteri Ramba ka Jelau ba Preston Tensong ubadai ru chairman jangka high level committee haga arpu kandai tarik ku kelan kot arjar arpsa ulai thu baka sorkar ka habban aplang ya ka sngi ka bagi nong ilam jangka Harijan Panchayat Committee na Delhi kilait namar bau president badu general secretary jangka Gurudwara ru kidai kidkhot jangka committee. Katanat PWD Roads jong ka sorkar jala haka arp khandai tarik ukala lengkot arjar arp saw kala syong ya jing yalang perkhat kam halor ka jing pentri kam ya ka skim Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana lani ka PMGSY nak bentaban snai ki surok ki bapnia so syakish nong bapher jong ka jala Meghalaya ki bempat yo ya ka surok. Usembut Menteri Ramba ka Jelau ba Preston Tensong uba pek ya katanat PWD Roads ulaya thu ba ka jing perkhat kam hagani ka sngi kalong halor ka PMGSY 1 bat PMGSY 2 namar ba ka sorkar pedeng kala dep betha lapa ya ka sorkar Meghalaya bahkan pendep no hapo ka laipuai tarik uleber arajar arpusau. Usembut Menteri Ramba ka Jelau ba Preston Tensong uba pek ya katanat PWD Roads haka arp kundai tarik ukalan kot arajar arpusau ula pentip ba ka jingtrei ya ka surok Shillong Dauki kalaya syakmat. Uba Preston ulaya thu ba ka sorkar kala penmi ya ka work order na ka benta ban shna ya ka package 1 ka package 2 bat ka package 4. Ulaya thu baya ka package 1 haga jing shisha ka National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited kala dep sedang ya ka jing tray. Haga wei na ka jing jaw smosi wei breu la do e yala ka jong ka jing im hadien bola syabat haga boarding electric haga wei na ka jaka badon marjan bat ka jing king umyam ka bahab po ka Maulai Police Station. Kani kala ja haga janmiet jong ka arpu pratarik ukala lengkot haga por san shiteng. Yang ni breu la tip kerteng kum urishan lang muhti arpusan senam karta ubana ka shnong Latsharai Riboy District. Utrai kum unong apahara haga jing king umyam. Komishibenta jong ka jing rakhi ya ka National Girl Child Day 2024. Ka Office jong ka District Legal Services Authority menta ka sngi kala penlong ya ka awareness program. Halor ka POCSO Act 2012 but early marriage. Ha Collection Center NARM Group Hashnong Podjaut War Southwest Kasils District. Kanong kren bakong san hagani ka singi ka kong SM1 yang Judicial Magistrate First Class Southwest Kasils District rengkat ka jingiron lang uba Twinkling Star Shangdiar Menteri Shnong Podjaut War. UMLA ka Voice of the People Party jong ka maurang keneng uba HS Karpran menta ka singi ka arp kundai tarik ukala lengkot ula herhi daladi syak shnong maulong banle jurip ya ka jinglong jingman jong ka shnong bat ya ki surok namar bahkan sadon ka jingiseng Presbytery hagani ka shnong ka jingiseng Presbytery kan sedang haga kan riu tarik ubenai rempang bat wai no haga kat pra tarik. Haga jing le jurip UMLA ka maurang keneng ya ka jing pentre ya ka surok ban le cha ka jinglong jing yaseng la syam ba ka jing pentre ya ka surok kalaya cha. Menteri Ramba do jong ka ri Narendra Modi ula ong ba menta ula khanglut i ka jing khang yet bat ka jing khang ba bat on mailat ba ka jing sngusi kin wan ban tap haga jing mut jing perkhat jong u. Ula keren ya kani haka por ba ulet ban ya kendo ya ki khana school haka 7th edition of Pariksha Pe Charcha. Ula ai masim ya ki khana school ba kimdei ban ailat ba ki jingbun jingmut jing perkhat kin yorung haka bor perkhat jongki nrei ki dei ban ple jingmut bet ya ki jingpule jongki khnang ba kin la ban ya shakhmat haka jing im jongki. Ka khun jong unong yalam ka RJD ulalu Prasad Yadav ka Rohini Acharya
Kalau berngem ya ki officer jangka enforcement directorate ban kalau ong bakan nama yano ru la de ja ai ke basniu ya ukpa jangka. Lalu bat ke khun jung kepada ke MP jangka Raja Sabha kila syakot ha ke office jangka ED ban syak toket. Kakun kalau bitar namar ba omsya ya ka kali jong ban rung haplau jong ka office ka ED hnrei hap ban yai da ka kejat marwai bat omsya ru yano ban leit senran lang ya Ka Election Commission of India kalau penbena ba ka election na kabentaki sanpun riu teliki seat ha Raja Sabha kan long ha ka arhunyu tarik rempang. Ki jela ki bahap ban yakun ya ka election sya Raja Sabha kin kentup ya ka Uttar Pradesh ka badon Shipau seat, Maharashtra bat Bihar Marhnriu seat, Madhya Pradesh bat West Bengal Marsan seat, Gujarat bat Karnataka Marsau seat, Andhra Pradesh, Telangana, Odisha bat Rajasthan Marlai seat, ka Chhattisgarh, Haryana, Himachal Pradesh bat Uttarakhand Markawai ka seat. Kinong tray jong katanat forest kidang wat ya wayukla upala yok bandrung haka farmhouse jong noyalam ka BJP Munindra Awasthi kabadon haka shnong Sandana Uttar Pradesh. Layo ibo don ukla haka farmhouse haka miet sing sajan la suba ba uday ukla upalai pet naga way ka reserve forest. Lai hajar prapongut kinong tray naga jala Uttar Pradesh kila syajiet ban lek tray no sya Israel. Kidon Shipau hajar tali ki kam ki balai kata hagi jaka ban tei jing tei. Na ki pau hajar ngot ki ba yang lain ha Lucknow. Haduk menta ki bala syajit kidon tang lai hajar prapau ngot. Daki hajar ngot ki samla na India ki kuak ban naik terisha Israel namar ba katulop kan sedang naduk ka silak lai punyo hajar arspa san pau tengka shibnai bat kinyo bat ka bonus ka ba khat san hajar tengka. Presiden ka United States Joe Biden ulama ham ting ia ka Hezbollah bakadai ban shim jingkit kle halor ka jingyap jongki laingut ki sipai ke US bat lai pusangut ki bam saw ha ka jingsha hirtma daki drone ha khapot jongka Jordan bat Syria. Presiden Biden ulaong ba umdan jing artatien ru bakani kadai ka kampen trim jongki leno Hezbollah. Mayor jongka New York City Eric Adams bat ka member jongka State Assembly kabadai ka Nong India ka Jennifer Rajkumar. Kila play pat ba ia ka durmat jong Mahatma Gandhi badon hakmat jongka Hindu Temple. Lala ban biang yo durmat hadin shisnem tam jongka jingsya pen pra jong Udurmat jong Mahatma Gandhi ula syapan praha ka laiterik unailar arjar arpuar batla siat daga rong kabadan ya ke jingtho daga kentien kso. Ka office jong menteri rang bakdo ka Israel kala pentip ba ka jingya kren yesuk hapdeng ka Israel bat ka Hamas ka dei ka pasung tanat. Laong ba ka jingya lang kala long ha Europe hapdeng ka US ka Israel Qatar bat Egypt. Katkum ki jingtip bala yoklum laong baka Hamas kadawa badai ban punkut no ya katma ha Gaza bad bagi sipai ke Israel ki dei ban mi no na Gaza bad hadien kata ka Hamas kan pelai lut no ya baro gibriu ki bakala rabor sya Gaza. Nrei laong baka Israel ka kentai ya kata bad menta kidang persyang ban tau daki weipat kilat kilenti. Tang hapo sau pupra kenta ki sipai ke Israel kila penyap hadu lai spa san pungut kinong Palestine ha Khan Yunis ha Gaza Strip. Laong bagi bor ketenat ka koit ka kia kim shim lala syu ban lumi ki met yap hnrei la tep hino daki marjan marpa. Ka Taliban kala penmi ia ka hukum ba baro gishenrang ha Afghanistan kimbit ban khap shnyu kumale hari sepngi bat kimbit ru ban khap shnyu kumunong yalam ka North Korea Kim Jong Un. Lamaham bakim day ban khur lani khap lengkot yau teman jongki. Ka Taliban kalau ong ba ka jingle khla akum hari sepni ka day kapap. Kito gilong gimat kublai.